Lechibun ya philang baro bapte ya kani karikot de hakani kapor ngamut banchim ya kani kadibet hatu ka khamla bakha kun bun ngut ne khandiat ngut de hakajing song tho ka jonga kum ka priu ka khamla chibun ban kha kun khandiat namar ba balai hakini kisngi bamanta chibun kijing hakajing im jongi kum ki priu yi phishem na shibun ki priu ki bashem jing hakani kapor bamanta lada kha kun shibun kalong ka ba bha layo iru manta hakani kasngi ka ba khandiat sngi bladep kanu ka jing jar ki kemi ki kpa ban pisyo thu lane ban pan ai man sim ya ki khun haba ki don shu kata ka jing ya tali ji jing chi sem ngila yo I na do na ying na sem don shu ka jing ya tali dina kata ka daw doi ban kha khun shibun yo sa jing jar ki kemi ki kpa langi perkhat ha kaliang ka ro ka kham suk ba kha khandiat ha ka jing shisha ka ngi ki kasi nim khen ya kata ka kha khun bun ni khandiat hanre ngit kwa be ha ka jing khen kasi jongi saw ngot ar chenrang lani ar kan the kata de ka purom ha ki jing khen kasi ki jongi layo andre ngot ro ide ban yo ba lai kan the lai chenrang ha ka palat chi pheu ngot bat khat san ngot kam ya hap na mar ba lada phim yo ban pen biang ya ki khun kum no phin kha ya ki khun te khampon na mar ba shibun ki jing akan ni ka jing im ong ki we ki khun ki kwa di we I we ki khun ki kwa di we ngalap ya ka we kalong ying sem ka ba ki abun chi yeng ki don chpe ngut ha ki para de ki don pat ki ba nang don pat ki bam nang ban yo ban puli ha ka jing chi sha de ban yo ba khoi kumba ki labu la kha chap sla par thei den ban pha puli de ban pha ya ki kam ha ka jing nang jing start ni dot kam ha ka ni ka per thei ma tang ba ni de ban pen don kam ke nya ki khun kom no ban pen hi ka ya ki kom no ban pen nang per start ya ki lada pen lek pha puli chibun pen chi pheu ngot la ne khat san ngot ni ki mi ki pa la shi ken nga shibun ki lo yin sem ngai osnyo ba ki ot ba ki yam pang not na mar ba balai ba kim yo ban pen nang per start ya ki khun ki ti don ka ying ru ka sem ka ba ki khun ka wei ka khna ka ba kwa ba ban pule ba ka kwa ban long no hi kai han re ki kemi ki pa pat kila kali takit na ki men chinrang la ne men kan thei ki ong kum no ya kan ne ngin dei ban pha pule ne nim don lat chu te khun phin ya ram no bat phi ne ki men para jong I de ki pat ki ong ne kam der ka khna ka ba kham pro ji ben te to ngin pen pem na ka kan no ka jing mong te ka tu khna na mar ba kila ngat ka ta ka jing ka jing jar jong ki ba kim yo ban pha pule te kila ngat no ka jing su si ken ya ka to ka khna ondala ngat ka tu ka jing su si bat pang man sim kom no ka ong ki mi pa la wei ka ya ka wei ka sngi I ong pat I ki mi pa me pa balai ngalong marwei hang ne sla per thei te mi pa pat bi ong kom ne balai khun phim I sa yangi ni ki mi ki pa ngi I te khun ni phi ta ka khun pat ka ong na wala da phi don ru me pa nga I nga ru nga I ya phi han rei ngala du ki ba nga thrang bat nga ang not han rei ka ta ken pa balong pan siu si bat pan jai ban long pan kan cha ba ya ka sim jonga ka long ka de ka jing ta ba yang ade banga du ban puli ken pa na lor banga don ka jing thrang te pa ban long no hikai kum no ki kmi ki pa gi yos nyaw long ka jing no du nong ka ba kraw tam ong ha ka jing im jok ki ko kun samla wat sngap ye kini ki ba kren ha ka ni ka ha kini ki arngot ba ki ong kham la ka ba kha kun shibun ban ye ki ba kha kun khandiat han re tu perkhat bha ko ki sambla ki bdang kha nang he nang san ni shakman to perkhat bah ki long kmi long pa dei ban ki khun kin ne sa ko ma phi bon ki kmi ki pa bam le pule tang a tang bi tang ban le ki le im chabri shalangkha kim ondala wat lap ya kata ka jing lap ban shim da wai kom to pat kim nang na mar batang pan kan ka slip ngan se ka kan ka slip ngan se nang re na mar ba kom to ka le ran pamban yang hi ya ki hi kmi ki pa dei ngi dei ban siu tho ngi kum ki sambala ngi la ne kum ki
rang sambla kom ki thai sambla ngi de ban perkhat om de ban kha kun shibun namar ba ngi ngat ka jing jar kot ka jing namar menta ka sngi menta ka perthai om de kum manchua menta ka perthai kan ka tipit pitep iba ps khoble shibun ba ps pila theu ya kan ka tipit hangangai tharai ba kan ka tipit pila plan hiru ba kan ka dibit ka long be ka dibit ka ban om de ban kha kun shibun ka katanga nga don haka mesim jonga ya kata namar ba shibun ke jing haka jing im lara ngi kha kun shibun ka no ka jing jar bat pangka mesim lara ngi kha khan diat ngi lar ban pen biang ye ki kun ka ba ki kun ki kwa ngi ai pilap kalong yang sem bakha kun shibun hanre papat upet kan no ka jing jar ki kemi ka bapli ka su sat kalap ya ka jing jar namar babun ki kun kan le kan no ya no kan no yo kupane kan no ya la dine kan no ya no ka bapli kan rat ka su yampang not ya la de na kata ka daw ngi de ban perkhat ba om de ban pit ban kha kun shibun hanre ngi tongin kha kan diat la ngi kha kan diat ngin la ban kener kita penyang jongi ban kudup ya lagi kun ki jongi to kun to ba mi ke ba phiyo hanre pitip menta la ngi kha kun chipeu khat san ngot don ba ki kun ki ba ar lai ngot ne ive ki ba mi khla na ying ka ba persha ki kemi ki ba le auria ki ba le chibun ja ki kam ha ga jing im jong ki bun ki ta de ki siu si hai ki kemi ki pa nga to perkhat ba hai ka ni ka jing im ngim om de ban pen siu si ya ki kemi ki pa ki jongi hanre ki kemi ki paru ki de ban ai jing hikai yangi om de ban pit ban kha kun chibun hanre ga yo snyo ba ipa jong aru I ai jing hikai nga pe kun ka noksa jonga kan no nga lap ka jing jar kan no nga chai uslap kal hanre menta ngala yo kun shibon pat kita ki kun jonga kim theo yanga ki we pat ong sape itu pa we ong sape utai long ka ta de ka jing pa ya pra ba kam don chu ka jing tali menta ka perthai ni de ban kha kun no khan tiat la da kha khan tiat ngin theo ya ke ngin no nga chmot la da kha tang yanga ime ngan ber che ime jonga de ban pet mangai ong yiki ka ta de ka buromba ken na kata ka daw nga ai mesim yiki sambla para sambla ki senrang kan the ni de ban khen kor ba yaki khon ki ni de ban kha khon khan diat om pit